U MLA ka Nongpoh Constituency Bah Mayralborn Syiem ha ka 6 tarik u Naiwieng 2025 u la plie paidbah ïa ka jaka ai jingsumar ka Health and Wellness Center ha ka shnong Pahambir, Ri Bhoi District, ha ka jingdon lang ka Dr. E. Kalwing, kaba dei ka District Tuberculosis jong ka District, Bah Sensi Lyngdoh, uba dei u Lyngdoh jong ka Raid Nonglyngdoh, ka Dr. J. Syiem, kaba dei ka in-charge jong ka Pahambir Health and Wellness Center, ki ASHA, ki VO lem bad kiwei kiwei. Ka jingbuh ïa katei ka jaka ai jingsumar ha katei ka shnong ka long na ka bynta ban pynsuk ïa ki paidbah kiba don ha ka thaiñ Pahambir ban ïoh ïa ka jingsumar haba ki pang ki shitom ha la ka dong ka thaiñ ha ka por kaba biang. Lah ban kdew ruh, kane ka dei kawei na ka jingangnud kaba hakhmat jong ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ Pahambir ban ïoh noh la ka jong ka jaka ai jingsumar kaba mynta ha kane ka kynti ka la wan urlong shisha. Kum ka dang ngin ïoh ban plie paidbah kane ka por, ngin ot ïa une u ribbon, hadien kata ngin ïoh ban plie sa ïa u maw tablet ba ngin plie paidbah ïa kane ka sub center ba don hangne hapoh Pahambir, Raid Nonglyngdoh. Ba lang wan u Lyngdoh, wan, wan. Ini wan doktor ba ïoh ale wan ba lang u ïa bro, u Siring. Ba, yang ka ïa do. No, you just have a small one. It's quite congested. Open the door. Ki jingduna kin don te. Er ka no ba no ba biang lut na dong sha dong. Ba ong. Wat ki private hospital ki hospital ba dei ki jingduna nang ïa, nang ïa tim, nang ïa tla, nang ïa bun, ïa sniew kjin ki ba nga. Namar ba biang ki jingsumar. Te ki jingduna kin don beit ki jingkyrpad ïa ki paidbah ruh ba ngin ïa shah. Haba leit ïa ki sub center, ki jaka sumar, hospital, ki civil hospital. Ma kane ka pyrthei social media mynta bakla ka kyndit la ïa thad ba ki news. Kane ka bym dei. Nga ngam pynshlur ban ïa thad palat ïa ki. Ngam ba du kane kyndit baroh kyndit to la ïa pynmut khubor. Long suk tu dei. To ïa shah. Ai jingmut sa ai jingmut. Ki lah ban dei ki nongtrei hospital, ki lah ban dei hapoh PWD, lah ban dei PHE, lah ban dei nonghikai skul, lah ban dei nong. Ka jingduna ka don dei. To ngin ai ka jingïatreilang kum u MLA jong phi nga sngew ban kyntu ba kano kano ka kam ngin pyrshang ban pynbeit kita ka jingkren. Ïa kaba la lait jura kaba la bare ba la palat ba long duduk rongkat ka pynshai se ban ïa kren ban ïa pynmut khubor ma rongkat ka kren. Ma ba teng teng ni ba la lait mynta ka lait lut, lait lut, ka lait lut poi ka lait lang ka la lait jura ka. Ba sniew. Khyndiat la ïa thad, du khyndiat la ïa thad. Ki YouTube, ki news, ki YouTuber, kiba bun, kiba pynlait ki news, ha YouTube kaba mynta. Khlem da wad bniah ïa ka jingshisha. Te ka long kaba mynsaw. Te kaba kongsan, balei nga kren ïa kane ka long ban ïatreilang. Ban ïatylli. Ban ïa ai jingmut. Bakla ki staff nurse ïa u, ban ïa ai jingmut. Ka judge committee ka don ban peit ban khmih. Ban ai jingmut, ban ai mynsiem. Namar ba ka don ka ktien kaba ong ba tang u briew u phong ïa duty ba pei u sngewthuh ïa jingthar jong ki maw. Du u lane ka kiba bat ïa katu ka kam. Kiba sngap, hangba eh, hangba chon, hangba jam, hangba juh, hangba maw, u trai, sngewbha tip, sngewbha trai, sngewbha tip. Kam long kaba suk. Kum ki rangbah shnong ruh, kam long kaba suk ba kin synshar ïa ka shnong, ban peit, ban khmih. Ntu u duna, ntu u duna, ntu adai kitu, wan kitu, bun rukom eh. Thiah suk jok re. Kini rangbah shnong, kini ki tip bai, kini ki tip khlieh, kaba khlieh. Ïa pyrkhat bai jong ki. Ka por i paidbah ïa ka por pyrkhat bha ïa nga shu kynnoh nga shu ïa hynrei to kin long ki nongshong shnong ki ïa thali. Ha sop syntar ba e duna ka ni ka tu bro ma be si bro to ïa wan ka ni ki jingkren ba ïa pynbeit. Ba ngin lait na kano kano ka jingïakynnoh ka jingïakong kti. Hynrei kum u MLA jong phi nga kwah ba kan don ka jingïeit ki nongshong shnong. Ba haba ong ka jingïeit ïa ki staff ruh kim dei ban leh wan. Dei ban trei bha ïa ka kam, dei ban shah dei ban trei sincere ïa ka kam. Poi ïa ka por kaba biang, trei bha, leh ïa ka por kaba biang. Kumta ter ter, ai ïa ki shakri kaba bha. Haba kane ka sub center ka ïeng hangne ka ai ka jingshakri ïa phi ki paidbah. Haba ïa ki jingduna la khana, khana, khana u rangbah shnong, khana ka Judge Committee, khana nga u MLA pyntip. Ngin ïa trei ka ka ban wad ïa lad lynti kumno ban pynbeit pynbiang. Khnang ba kane ka jaka shakri kan nang lah ban shakri kham bha na ka por sha ka por. Ki nongshong shnong kiba ïeit, ba ju kren na ka por sha ka por, ha kaba ïadei bad ka smart card baroh ba. Nang ïa ki shnong kiba ngi lah kiba phah register re katto katne, ka NHIS card. Apa mynta ïa shnong ki bun la ïa, sokok la ïa lut ïa. Ïa ko phah ïa baroh doi leh register ma ka dei ka jingmyntoi na ka bynta jong phi. Khamtam haba khñiang haba pang haba shitom. Ïa la ju kren ïa ngi por ba la dep baroh ba. Ïa kiba sngewnud re. Ka re ïa ki ban register. Haba la poi ba thiah hospital. Da ba burom ba ki shait ban mih ha nga kum MLA. To ïarap lang ong MLA ka MLA re. Ong ïa register. Register ka dei jingmyntoi ïa phi. Kan ïarap shu poi 20,000 ka bill, ka tu ïa sel minus ki 5,000, 6,000, 8,000, katkum ki jait jingpang. Katkum ki jait jingpang. Ong baroh ki jait jingpang ba ïoh lut. Khamtam ba pang ba dang ba dih kiar sa kong ba kynthup ka. Ka long ka, ki jait jingpang ki ba kynthup ka. Mister dih kiar. La chem dang daw, ong khñiang ngi bukai dang dih kiar, dang dih kiar. Pdiang dang dih kiar, si ko pdiang. Das long. Ka lah ban commit tang la dei shisha. Ki bun kiba long tang. Te shu khia ban hap ban register, ban hap ban donkam, kin pyndonkam ïa ka. Ban pyndonkam ïa ka na ka bynta ban ïoh ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Namar kata, to ngi kyrmen ba hangne kiba bun ki dei ki longkmie kiba ïeng hangne, kawei ka mat kaba nga kwah ban ai jingmut ïa phi kum ki nongshong shnong.